Parlong apriang supai pi syaganeka channel jonga. Kaneka deka story jong Rajiv Gandhi. Te haka arpwe terik ume jong snem kakhnai spa khnai phuwe. Kumba saw bache chen met ai. Rajiv Gandhi udang don haka wei karali ka bahe pha ha visa khapatnam kabadai haka state Andhra Pradesh. Haka takapor ulahap ban pungkut no iya kata karali namar baula kerke plat benlet rali biang Sasha Madras. Haka ba ya ka Madras la ai kerteng da ka Chennai mentah. Kumta ulahap benlet da ka helikopter ban poi no kloi sha Chennai. Hanrei haswa ban mi no na kata ka chaka. Haka takapor upilot ula ai khabor baka helikopter kadon chingthut katuk ane bat omlong benyaj haka takapor. Kumta Rajiv Gandhi da ka chingsusi ula lek phai no shwa sha guest house ka ba usa. Hanrei habal ayat katuk ane minit la poi ka khabor na upilot baka helikopter manta kala long benyaj. Kumta Rajiv Gandhi da ka chingkemen ula lek phai biang no sha airport. Laong ba Rajiv Gandhi haka takapor ula kerke palat bat ula thrang palat ban poi no kloi sha Chennai. Kumta haka taka ching thrang palat ka chung u bat haka ching kerke palat ula let marwei klem pentip lane klem khot lang ya kita ki personal security team ka chung u ka bal along chief da u OP Sakar. Bat ula let tang marwei da ka helikopter Hanrei kita ki personal security team ka chung u bat kila shiwan no nadien da ka kali ban poi sha Chennai. Kumta Rajiv Gandhi ula let sha Chennai klem ki personal security team ka chung u. Kumta Rajiv Gandhi ula poi ha Madras lani ha Chennai airport ha kapor kumpa prabache ai permit bad la priang subhai u daki congress leader jong ka Madras bad ula yo jing tipru baka election rally ka jong u ha kata kamet kanlong ha ka sinong Sri Perumbadur. Kumta ha kata kamet kumba shipho bache shipho minit ai Rajiv Gandhi ula poi ha Sri Perumbadur. Laong ba wala ka dai kamet ka ba kriat ha kata kapor Hanrei daki phau hacar ngut ki pejba ba kersan kongres kila poi bat kila thrang ban yu ya Rajiv Gandhi bat ban yo ai khublei ketiru. Kumta ha kata kamet kumba shpho buche khat khandai minit ai kat ba kidang ya priang buram ya Rajiv Gandhi ha kata hi ka khlemat lami kching thai bom ka ba chur bat ka ba sirkhai pha thur te kumta la yo ching tip ba hadu khat prangut kibreu kan thup ya Rajiv Gandhi kla yap no ha kata hi ka klimat. Kumta ha ka singi ka babot ha ka arfa atrik ume chong snem khakhnai spa khnai phuwei kari India barakawei da ka ching kendit bar ka ching lengo kla bana khobalut baro shaphang kata ka ching thebom. Kumta ha kata kapor la mi ka ching kli ba mano bla pinyap ya Rajiv Gandhi. Ki rewat bania ki badai ki CBI kila set up ya ka special investigation team namata ban wat bania ba hagano karkom kala chia bat mano bala pam thebom. Hanrei ha kata kapor long lanu ai namar ba am yo klu wat tang khandiat ro ki sebut ki babiang ban lab ya ka chingsisa namar ba ha kata ka chaka am don ai shu la pralut baro ha ka ching thebom. Laong ba ka ching pinyap ya Rajiv Gandhi kalong ka ba cencar bat ka ba pha ban lap ya kinong pinyam amdei kum ya ka ching pinyap ya Mahatma Gandhi bat ya ka Indira Gandhi ka kame chung u ba hang to hi ka khlemat la yo ban kem no ya kinong pinyam Hanrei ya Rajiv Gandhi bat amdon batip ai ruem te kum ta perlok ale ngi stang no shaphang ka ching im chung u Rajiv Gandhi nadu bastang. Ya Rajiv Gandhi lakha ha ka arpho tarik ekas chong snem khakhnai spa saw pusau ha Bombay manta ka Bombay kala dei ka Mumbai. Mau dei ukhon senrang chong ka Indira Gandhi bat u Firoz Gandhi. Bat ula long ru ukhon ba hadu ha ka yeng. Bat udon ru wei upra senrang chu u ba kerteng u Sanjay. Ka long yeng chu ka don manta ba ha ka kam san prathei ha India. Rajiv Gandhi ula pule ha ka Dunskur ha Deradan
bad harin kata walek pule sha UK ban pule ha Trinity College ha Cambridge bad harin kata pat ha Imperial College London hanrei syam la pendep ya kecing pule jang uracip kan hi harin kata ulawan pai no sha India ha usnem khakhnai spa hnreu pu hnreu bad ula treiru upilot ha ka Indian Airlines te ha usnem khakhnai spa hnreu pu para uracip kan hi ula ya tho ya ka Sonia Maino ka samla na Italy ka bala itho ha ka par ba urang pule ha UK maki keladon armut ki khon urahul kan hi bad ka Priyanka kan hi laong ba usan cai kan hi upara chong udai ubala sai bha ban simti ya ka kam san pathe haden ka kame chong ki hanrei phose ha ka arpolai tarik chong ubnai chun khat khandai spa phrapheu usan cai upara chong urachip kan hi la yap no ha ka ching crash no ka airplane ka ba usong kumta kata ka chingchia kala pelong ya urachip kan hi ban rum no sya ka kam san pathe banyarap ya ka kame chong kumchu ya ka parti haka ba ka kame chu kalong ka prime minister haka ta ka por laong ba urchip kan hin nado ba udang khna hado ba ularang ba syam la don chithmu ai ai ru em manrung syak kam san prathe hanre de tang na ka daw bala yap no upara chu kumta ula ha banrung khnang banyarap ila ka kame bad ya ka parti te house nam khat khandai spa prapuwe urachip kan hi ula chop haka election na Amethi kabadon ha Uttar Pradesh bad ula long ru MP bad ula sha thung ru ya kum general secretary ha ka parti congress bad ula sim ru ha ka ching pangkala thamai ya ka parti te ha ka life wetrik October chong snam khakhnai spa prapusau ka Indira kan hi ka kame chung kala sha payap no ha ki nong apahara ka chong ka hi ki badai na kan nyam sik kum ka ching persha ya ka operation Blue Star ha Golden Temple kumta haden kata urchip kan hi warla udang dap tang sau post nam karta hanrei ulahap ban simti ya kalang kor ka bakhia ban long prime minister haden ba yap no ka kame chung kumta urchip kan hi ura long prime minister warit nam tam ha ka history ka India hadu mata te ha ka election chung uchu hi usnam khakhnai spa prabusau ka parti congress kala chop khput bha dapalat sau spa sit ha lok sabha urachip kan hi hakata ka cinglong prime minister ka chong ula pentre kamru syapang ka cing stang thamai bad ka cing pangkala digital baru ka cing pelaj na ka kam bamsah urachip ula stang ru banwan ra ya ka cing pule komputer bad ka cing penyaj telekom ha India ula pangklain ru ya ka national education policy ban penbha ya ka cing nang cing start ha kari bad ula pangklain ru ya ka ekonomi chong kari urachip kan hi house nam khakhnai spa prapunyau ula sanya ka Indo Sri Lanka Accord bad ka sarkar Sri Lanka namata ban pha ya ki kan hon sipai ki badai ki Indian Peace Keeping Force IPKF sya Sri Lanka namata ban wara chingsuk bad ban disarm lane ban pendok no ya ka we ka kan hon le no Tamil ka ba ki ong ka LTTE lane ka Liberation Tigers of Tamil Ilam bala yalam dao Belu Pilai Prabhakaran hakaba kila diman banjo no dakari lechong kumta bon bha kinong Tamil ha India khamtam ha Tamil Nadu kila support bha ya kata ka kan hon LTTE kumta haba kata ka kan hon LTTE kala i ya kata ka ching pha sipai ka India sya Sri Lanka namata man pendem yaki maki kila nang dom ha but kumta kila phai kala banyle persya saya ka India kakan hon LTTE kala keno bad kala ngai ruba dei namata urchip kan hi ba bon mut bha ki Tamil kala yam kumta maki kala plan bha ban kapur kelyang ya ka India hakar kwam ka badai kumta haka arpoi tarik ume jongsnam khakhnai spa khnai phuwe hakata kapor kadai karli campaign ka ba he bha chong urchip kan hi ha Sri Perumbudur namata ka general election kakan hon LTTE kala pha dakawe ka breu ka bakarteng ka Denmushi Raja Ratnam dakabala ai kerteng thok yaka daka dhanu namata ban kit ya bom RDX hapo met chongka benlek pemthei hakmat urchip kan hi kumta kata ka plan chongki kala urlong sisa hakaba
ka dhanu kal ayok sisa ya kalat ban pendeng sentiu ya urajib kan hi bat ban kata dan buram ru ya ka kecat cong urajib kan hi kum kadak baka buram ya u bat ha kata hi ka khlimat ka dhanu kal pemthe ya ubom badon hapo met congka kat ba kadangu ban kata ya ka kecat cong urajib kan hi hadok ba khat prangut kan thup makaro kum cu urajib kan hi klak khat no hasen kumta kakan huan bat benia lane ka CBI balayalam dau DR Kartikeya kila set up ya ka tim Special Investigation Team SIT namata ban wat benia ya ka sabut kebabiang ba mano blale ya kata ka cing pthibom bat hakanu karkom bat kumcuru na ka e kadau mla pelong ya kata ka cing pthibom te kumta haba kita ki kan huan wat benia kila tre hitom pha Hanrei ki klem lap sai AROM sapang kata ka cing thibom Hanrei tat hadok ba ki CID la lap ya ka we ka kamera sendur chong we unong sendur ubala yap lang ha kata ka cing thibom uba kateng u hari babu ha ka bala syam hado shpotli kidur ha kata ka kamera haswa bancia kata ka cing thibom kumta kita kidur kidei kum ka sebut ban lap sai ya unong penyap bat yakiba don kti ha ka kam penyap kumta kata ka kanhun bat benia kla trish tomha haduk kata-kata lengba kita kidur bat la syamru ba ya urche penhi la sya pun thei bom hakawe ka kanthei ka bakit ya bom hapa met ka congka ka bakarteng ka dhanu bat ya kata kam penyap la long mustaman dau sivarasan kumta kitnat polis kila thwet ya u sivarasan bat kila poiru hado yang sa chu habang kalor Hanrei ha kata kapor usi varsan bat dremut kibrio chu kila penyap no iyalade da ka ba ponokam da udawai sianai haswa ban poi ki pulis hajan kata ka changcia kadei ha ka khat pratrik ekas chong snem khakhnai spa khandai phuwei te kumta lengba kita kidur layo kemru hado ar premut kibrio kibala don kti ha kata ka kam penyap ya urjif kan hi kan thup ya ka kan theiru kibadei naka kanhuan LTTE te house name khakhnai spa khandai phupra ka special code TADA lane ka terrorist and disruptive activities prevention act kelapan scam ya kita ki arpun remut ha ka cingdon kti ka choki ha ka cing penyap ya urjif kan hi kumta samut na kita kila rai penrem ban senten to death kan thup ka nalini Sri Haran, Umurakan, Usantan, bat Uperari Valan. Hanrei ya kita ki babuan pat, la rai ban senten tu life da ka ba suset bendi yaki. Te kumta kisnem kinang yaj, bat kat ba kita ki breu kidang don hapo bendi. La mi sibon bha ki jing kerpat sngau sen ei, nakaliang ki pajba, bat ki bahayang bahasem, namata ban pelain no yaki na bendi. Khamtam ya kan naleni bakala khakhon hapo jel kumta ka sonia kan hi kabadai kalok chong urjif kan hi kala map no ya kan naleni bat kala pendok no ya ka death sentence ka chongka namar bakala sngus nei palat ya ka kum ka para kan thei namar bakala khakhon kan thei hapo jel kumta house name archar arpuar ha ubnai me ka supreme court chongka India kala ai hukum ban release no ya opera rivalan na po jel beleng no selaye macam bar kum curu ya kita baro kibala syak set bendi kontup ya kan nalini bar umurkan la release no ha ubnai November jong usnem archar arpuar te kumta haden kata kacing syak penyap ya urajib kan hi kari India bar kari perthei hi baro kawe kala koslai bat kala lengo bah kacing penyap ya urajib kan hi daki kanhun LTTE kadai tang nakadau ba urjib kan hi ula san bad ula pha yaki sipai IPKF Sri Lanka ban yakun penyasuk no hapdeng ka sarkar Sri Lanka ba ka kanhun LTTE te hau ta usnam khakhnai spa khnai huwei kapadai ha kapor election ka parti kongres kla job ha bad UPV Nara Simharau mau ula simti ya ka kam prime minister haden kacing yap no urjib kan hi kumta nado kata ka cing syak penyap ya urjib kan hi ka India kala pangklan bha namata ka VIP security protocols bat kumcu kala pangklan baru ya ka kanhon SPG lane ka special protection group
te hadeng kata ya ka kanhon LTTE la sya khang no ha India bat ha kari hi brakawei ka India kala fully withdraw ru ya kino ki bala support ya ka LTTE te hadeng kata ya uwilu pilai prabha karan ubadai u leader jong ka LTTE la sya penyap no ha ki sipai jong ka Sri Lanka ha usnam archar khandai parlo kane ka story chong orchefun hi kala kun no hang nei hi ngangai phila stonat bha bat phila yo chmut bha sapha kane ka story bat wat klet ru ban share like bat subscribe ya kane ka channel chonga kublai sibon